mut jakhlia nga sngew kane ka sngi ki riew lehsih kin ym poi sha bneng. Te dei hangta ki riew pathar kiba shu bret shane shatai ka ñiut ka ñier em kita kin ym lah ban ïoh ïa ka bneng. Tang ki riew khuid. Kiba khuid ym tang ha ka dohnud, kiba khuid ha ka jingmut jingpyrkhat, kiba khuid ruh ha ka trei ka trei ka ktah. Kiba long subani, kiba dei ba ong long subani haduh katta katta hynrei kiba sngewthuh ba ym dei ban pynjakhlia, ban pynjot, ne ban leh ïa kano kano kaba pathar kaba thala. Ngi sngewtynnat shisha haba ngi ïoh ban ïa leit kai na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ba ngi ïoh ban peit ïa kine ki lum ki wah ki ri Khasi ka jong ngi shisha ngi i ka kti ba khraw bor ka jong U Blei, ngi i shisha ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi. Mano ba lah ban ïoh kat kine ki lum ki wah, mano ba lah ban ïoh kat ïa kane ka ri. Nga sngew ngi dei shisha ki briew kiba la kyrkhu ki jong U Trai. Te dei hangta ka mynsiem jong ngi ka sngew shisha ïa U Blei. U la kyrkhu ïa ngi ha kane ka ri, ka ri kaba dap ruh da ka jingsuk, da ka jingkmen, kaba shu tuid beit ka dud bad ka ngap. Hooid, wat lada ngi ngim da ïohi eh ïa kata hynrei nga sngewthuh ïa kane kawei ba ki briew kiba nabar ki ïohi ïa kata ka dud ka ngap kaba don ha kane ka jylla ka jong ngi, ïa kane ka ri kaba U Blei u la kyrkhu. Teng teng ka dei kata haba ka khmat jong ngi ka la i man la ka sngi, kam itynnad shuh lane kam ithuh shuh ïa kata ka jingkhraw, ïa kata ka jingbhabriew, ka jingitynnad kaba U Blei u la ai ha ngi. Ne phi sngew kumno ne, Pastor? Ka dei shisha kata. Ngi mih na ïing mynta bad haba ngi ïaid lynti ngi i ka block bha shane ka jaka bad ba bun tam duh ka kali da ki kali Assam suda. Ngi sngewkmen ba ki don ma ki shisha. Balei ba ngi sngewnguh ïa U Trai ba ngi ïoh kum kane ka jylla, ngi ïoh kum kane ka ri kaba ïeit kaba itynnad shisha. Bad teng teng ba ong pastor mynta bad ma ngi pat ki trai shnong ngi klet noh pat ïa kata ba ban ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh kum kane ka ri. Bad namar kata ka daw bad ngi pynsniew noh ïa ka lyngba shibun kiei kiei ki jingleh. Naduh ka jinglong doh haduh ka jinglong mynsiem. Te dei namar kata ka daw kum ki pastor ne ka jaka mynta ngi don ei ei ban ïathuh ïa phi halor jong kata. Ba ka dei kata. Ngi don ei ei ban ïathuh ïa phi ba kata ka long ba U Blei u la kyrkhu ïa ngi ba kane ka dei ka ri ïa kaba ka long shisha kumta ka ri Kanaan, ka ri kaba la tuid da ka dud bad ka ngap. Lada phim pat i ka bneng, nga sngew lada phi nang ban sngewnguh tang ïa kane ka ri ka jong ngi ruh em, phi la mad lypa ïa kata kaba khyndiat eh jong ka bneng. Ba ka lyer hangne phi i ka long kaba khuid, kaba ngi lah ban ring mynsiem, ngi i kum shiwei wei ki state, shiwei wei ki jylla ba ka lyer ka la jakhlia haduh katta katta ba kam don shuh mo kata ka jingsngew shngaiñ wat ban ring mynsiem ruh. Ki don ki state, ki jylla mo, ki cities ïa kaba phi ring mynsiem long kumba la dih san tylli ki sikret. Te dei hangta hangne ngi lah ban ring mynsiem, o, ki tor jong ngi ki khuid. Ka um kaba ngi ïoh ruh ki long ki um shisha kiba khuid. Ïa kaba U Trai u ai ngi ka lyer, kine ki, ka lum ka wah, ki marpoh khyndew kiba bun. Bad ngi sngewnguh shisha ïa U Blei uba la kyrkhu ïa kane ka ri ka jong ngi. Haba U Blei u la kyrkhu ïa ngi kane ka ri, kynmaw ïa kane kawei, ngi hap ban ri ruh ban pynkhuid ïa ka. Bunsien kum ki pastor ngi i sha ki jaka leit kai, ngi i ïa ki jaboh jaban, ïa kaba ngi bret, ïa kaba ngi pynjakhlia ïa ka mariang. Phin kynmaw ba U Jisu haba u bsa ïa ki 5000, ynda haba la tam kita ki jingbam, u phah khar, u phah tam ïa ki synran ki jong u haduh ban da lang kita ki 12 tukri. Ba ka dei kata phi hap ban sngewthuh ba U Jisu ruh u long concern lane u don ïa kata ka jingsngewkhia ïa kata ka khuid ka suba, ïa kata ka jaka ïa kaba u don. Bad ka dei kata u long ruh mo, lada ngi kwah ban kren ha kane ka sngi, u lah ban long ruh kumta u environmentalist, namar u dei ma u ba la thaw, ba la pynlong ïa kane ka khyndew, u dei ma u ba la ai kine ki phlang, kine ki syntiew ki skud, u dei ma u uba long concern namar u dei U Trai, phi, u dei U Trai, ta ka daw u don ka jingmong, u don ka jingsngewsih haba ka don ka jingpynjakhlia ne ka jingleh pathar. Lada phi dei ki trai ïing, nga ngeit phin ym sngewtynnat ban biah ha ka ïing ka jong phi da kito ki umkwai lane kito ki nampathi. Nga i mo sha sor sha thie, lada ka dei ka parking mall, nga i da kito ki jaka ba ïeng kali lane ki lynti ki syngkien. Khamtam eh ki post electric, nga i ba ki post electric ki la ka la long kum ki jaka ba ïaleh painting, ba ai da ki ronglieh suda, da ki shun suda, bad ki kyndong ki kynshrot ngi i ba tang da kaba saw suda ba kata ka long ka jingïabiah, ka jingïapathar. Ba nga sngew kum ki shakri ki jong U Blei ngi don ïa ka jingsngewkhia na ka bynta kata. Te dei hangta ki don ki paralok jong nga kiba wan shapoh Japan, ki ong ba ki Japanese ki leh aïu phi tip. Uwei pa uwei u Japanese ki don lypa ïa ka pla ïa kaba ki kit. Bad ha kata ka pla em ki ju bret ïa kaei kaei kaba kim donkam. Lada ki bam jingbam ki thep ha kata ka pla. Lada ki snep mitmit ne snep kano kano ka jait ka bym pyndonkam shuh, ka jakhlia ki thep ha kata ka pla. Bad ynda ki poi sha ïing ki theh ïa kata hapoh ka dustbin. Bad kumta ka la wan pat ka kali kit ñiut ka la kit ïa kata sha ka jaka ban leit bret. Te ka dei kata nga sngew ba ngi hap ban long kiba khuid ym tang ha ka mynsiem. Ngi hap ban pynkhuid wat ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ka phyllaw ka mynsiem ka jong ngi. Ngi hap ban pynkhuid ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi. Ym dei ban ïa bret pathar, ym dei ban ïa leh pathar, ym dei ban ïa pynjakhlia pathar tang ba shu lait na ka ïing la jong, bret la ka bret, em, kam dei kumta. U Trai u sngewsih ïa kata, namar U Trai u dei ma u, U Trai jong kane ka khyndew. Te dei hangta dei ma u ba long Trai ruh jong ka bneng. Te lada um lah ban shaniah ïa kane ka khyndew, te u kumno un ai ngi ka bneng? Oh, Pastor, nga kwah phin pule ma kata ka dkhot ma ha kane ka por. Pule Pastor ne Lukas lynnong ba 16 ne dkhot ba 10 ka ong kumno. Jar uba long uba lah ban shaniah ha iba khyndiat eh, u long uba lah ban shaniah ha kiba shibun ruh. Bad jar uba long ubym hok ha iba khyndiat eh, u long ubym hok ha kiba shibun ruh. Nangta? Namar kata lada phim shym la long kiba lah ban shaniah shaphang ka spah bym hok, uei ban shaniah ha phi ïa ka spah kaba shisha? Bad lada phim shym la long kiba lah ban shaniah bad ka jong uwei pat, uei ban aiti ïa phi ïa kata kaba long ka jong phi? Phi, kane ka khyndew kam dei ka jong ngi. Ka Baibl ka kren shai hangne ka ong, lada phim shym la long kiba lah ban shaniah bad ka jong uwei pat. Kaei ba ngi don kam dei ka jong ngi, ka dei ka jong U Trai. Lada U Trai um lah ban shaniah ïa ngi, namar ba ngim sumar ïa kata ka bym dei ka jong ngi. Namar kane ka khyndew ka dei ka jong U Blei. Te lada ngim nang ban sumar haba ka dei ka jong U Blei, ngim nang ban sumar ka jong U Blei, te U Blei un ai kumno ïa ngi ka bneng? Ki riew jakhlia nga sngew kane ka sngi, ki riew lehsih kin ym poi sha bneng. Te dei hangta ki riew pathar kiba shu bret shane shatai ka ñiut ka ñier em, kita kin ym lah ban ïoh ïa ka bneng. Tang ki riew khuid. Kiba khuid ym tang ha ka dohnud, kiba khuid ha ka jingmut jingpyrkhat, kiba khuid ruh ha ka trei ka ktah. Kiba long subani, kiba, ym dei ba ong long subani haduh katta katta, hynrei kiba sngewthuh ba ym dei ban pynjakhlia, ban pynjot, ne ban leh ïa kano kano kaba pathar kaba thala. Te dei ta nga phi mynshuwa em nga shu peit bha ba nga ïaid lynti nangtu napoh na Golf Links. Mynshuwa dang ai ei hangto em, ani nga i ki paidbah em, da la dep nangto nga isynei bha ïa kito ki briew kiba pynkhuid ïa kato ka madan Golf Links. Ong la dei ka sorkar ban khang noh phi ïa kane ka Golf Links. Namar nga i ba ki briew kiba wan hangto em kim nang, kim don kata ka ethics, kim don ïa kata ka etiquette lane kim don ïa kata ka rukom lane ka akor te ban sumar ïa kata kaba U Blei u la ai. Te dei hangta mynta te hap siew pisa em ban rung hangto. Mynshuwa te ïoh ei te. Balei ba mynshuwa ai ei? Ai ei namar ba mo ka sorkar ka kwah ban ai ei, mo kito ba dei peit hangto te ka golf club. Ki ai ei kiba ki sngewsynei lehse mo ngi ki briew hangne. Ki ai ei. Hynrei namar ba ngim nang ban sumar em ngi duh ei. Ba kata ka dei ka jingshisha. Ba lada ngim nang ban sumar ïa kane ka pyrthei kaba U Blei u la ai em, un ym ai phi ka bneng ruh. Ka Baibl ka ong kata lada ym lah ban shaniah ha ka jong uwei pat, kumno un ai phi la ka jong? Te dei hangta ai ba ngim dei ba ïalap Swachh Bharat hangne. Ngi ïalap, hooid, ka sorkar ka ong ïa ngi ba ngin pynkhuid, hynrei nga sngew kum kiba ngeit ha U Trai, haba phi bam kwai, shisha u kwai ruh phim dei ban bam. Te dei hangta nga isih ba don ki briew kiba na ka kali ki biah shapoh teng teng, ka dei kito ki briew kiba ïaid da ka scooty, kiba ïaid da ka kjat, ki shu biah pathar. Phi, lada phim nang ban sumar te, phi shu biah pathar, phi tharai U Blei un ai phi ka bneng, nga ngeit phi da poi sha bneng ruh phin leh sih, ka bneng ka dei kaba khuid. Te dei hangta, tang kiba khuid, Jisu u ong kata, ma U Blei u ong kata, namar nga nga long ba khuid. Te long ba phi kiba khuid ha ka jinglong, jingim baroh. Te ka dei phi sngew kumno, Pastor? Phi sngew u briew ba leh sih un poi bneng? Ha? Hynrei ka dei ka pyrthei ba U Blei la ai ei ruh ngim nang te. Tharai U Blei un pyn shano, Pastor? La ai ngi kata kaba rit, ba khyndiat te, lada um lah ban shaniah ngi ha itai ba khyndiat, kumno un ai ngi kata kaba bun? Ma kumno lah ban shaniah ngi kata kaba shibun? Namar kane ka jingshong pyrthei ka jong ngi na ka shong, ka ba ngi sah ne pyrthei ka dei tang shipor, ma ka dei ka ïing shong basa kaba tang khyndiat te. Lada ngim lah ban sumar ïa itai ba khyndiat ïa kaba ngi ïoh, phi tharai U Blei un ai phi ïa ka bneng? Leit sha dujok phi, ma dujok te ka dei ba sma utung. Te dei hangta phi hap ban sngewthuh ïa kawei, ki briew kiba leh sih em, ka jaka kaba sma utung ka dei tang ha dujok. Te dei hangta lada phi sngewtynnat ban leh sih, ka jaka kaba best tam ka dei beit ha dujok. Kaba sma utung, kaba sma uli, kaba sma ukhong. Ba dei hangta kaba don tang ka ding, tang ka jakhlia suda. Lada phim nang ban leh khuid naduh nangne na pyrthei, Ka Dujok ka dei ka jaka na ka bynta jong phi. Ka Dujok ka nong welcome riew lehsih. Te dei ta ngim kren kai hangne, hynrei ngi kren ïa ka jingshisha. Ka Baibl ka kren ïa kata. To ai ba ngin long shisha ki briew kiba leh khuid. Kiba leh khuid, kiba leh pliah. Ym dei kiba leh sih, kiba leh sang. Ym dei kiba leh pathar, kiba shu leh tang ban lait na lade, ban shu pynjakhlia ïa ka mariang ne ban pynjakhlia ka shnong ka thaw, ïa ki lum ki wah. Te dei ta phi leit picnic, da phi la dep bam, da thep noh hapoh plastik, ïa to ka plastic chips ka jong phi, ïa kito ki song ki jong phi, lada ki dei da ki foil ne da ki, sngewbha ban thep, rah lypa ka plastik. Lane to ka plastik ïong ma la phi lah ban thep to ne, phi lah ban teh hangto, bad la poi ha ïing sa bret ha ka kali kit ñiut. Te dei ta phi sngewthuh beit ba lada ka dei phi ban bret jingbret, la rah lypa ruh ïa kito ki waste bins. Lane ki plastic bins. Te ka dei kata. Te nga sngew ba kum ki shakri ki jong U Blei ne ka por ngi donkam ban duwai na bynta jong phi. Ba kumba phi leh khuid ïa ka ïing ka sem ka jong phi, sngewbha leh khuid ruh ïa ka mariang. Leh khuid ruh ïa ka shnong ka thaw ka jong phi. Sngew beit ba ka dei ka jong phi, namar ba lada U Blei um lah ban shaniah ha ita iba khyndiat, lane um lah ban shaniah ha ka bym dei ka jong phi, un ym lah ban shaniah ban ai phi la ka jong. Te ka dei kata U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka sngi, ba un ai phi ïa ka bor ïa kaba phin lah ban shakri bha ïa U Trai. Mo, wat ha ïing mane ruh ki pynjakhlia. Ïa ta chingom, ïa bret ki ei ki ei teng teng hapoh ki miej. Lane kito ki shuki ïing mane ki don sa ki plastik. Plastik kwai ruh don phi ba buh. Don kiba buh ki plastik talap ruh. Mo, ki don ki plastik, ki plastik raja ruh nga i. Ïa, kato te ka long khlem akor. Wat ha ïing jong U Blei ruh em nang nah ban leh ïa kata, ngam tip phi lah ban leh, I don't know. Te dei ta to ai ba phin long shisha kiba don ïa kata ka jingpyrkhat phi. Ïa ka jingpyrkhat. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor, lyngba kane ka jinghikai. Phin ym shim ïa ngi da kumwei, ngi ïeit ïa phi. Bad ngi don shisha ka jingsngewsih ïa phi, ngi sngewsih ïa ka mariang. Te ka dei kata to ai ba ngin long kita ki nongsumar ïa ka mariang. Namar ba U Blei u la ai ngi kane ka mariang ba ngin sumar. Oh, u Adam ruh don ha kper Eden, ban leh ïa u ban sumar em ïa ka kper Eden. U Blei jingshisha u la dep ban ong ïa ki angel, "Ai angel, to sumar me kato ka, u Adam un thiah ne un lehsih ka mon em." U Blei u phah sumar. U Blei u phah sumar ïa u Adam. U don ha ka kper Eden, U Blei u phah trei ïa u Adam. Bad dei ta ngi dei ki Adam em kiba ngi hap ban trei. Dei. Dei ta ngi hap. Khyndiat ne ka por mynta, balei i pastor i ban ïa kane ka jingkren ba, lane balei i pastor i kren ïa kane, namar kumba ong mynne sha ngi wan nangtei na Shillong shane sha jaka. Ngi i shisha ïa ka jingjaboh bad ngi i shisha ïa ka jingjakhlia jong ki, mo, jong ki briew, hap ong ïa kata. Ba mynta lei ka aïom jong jinglehkmen. Ki lehkmen, biang ba ki lehkmen. Hynrei ka jinglehkmen jong ki pat ka pynlong pat ka jingisih ïa ka mariang bad khamtam ïa ka jaka ba ngi sah. Te dei namar kata ka daw kaba nang phi ngi kren nangta ngi peit shisha ka long kaba isih bad ka isih met haduh katta katta te. Jingshisha ka sorkar lei ngi kren pastor ka sorkar ka leh bha palat haduh ka lynti ka surok ka syngkien ba ngi wan mynta. Ka biang palat te. Hynrei ma ngi pat te ba ngi pynsniew da lade lade. Ba hadien ba la sniew pat ngi khñium hi ma ngi pat. Te dei namar kata ka daw kaba nang phi. Kam dei ka awareness ba ngi ai sha phi hynrei ka jingshisha ba ngi kren namar jong phi. Te long phi ba leh khuid kumba pastor la ong shisha mynta. Lada ngi nang ba leh khuid ha ïing. Te dei mynta ngin shabar ruh. Blei un kyrkhu ba. Pastor, te kata. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta kato ka mynsiem lehsih, ka mynsiem torti, kaba shu leh bym dei ïa ka jong kiwei. Ngin duwai ba kata ka mynsiem em kan phet kan kynriah, to ka mynsiem kaba lali kan phet noh hi. Ngin duwai, Trai un kyrkhu, haleluya. Trai nga duwai nga kyrkhu, Trai Jisu. Kane ka mynsiem lehsih, kane ka mynsiem kaba leh jakhlia, kane ka mynsiem kaba ym don kano kano ka jingsngew kan phet noh baroh Trai ba ki khun ki jong me kin long kiba leh khuid. Kiba leh khuid, kiba sumar khuid ïa lade, ba kiba sumar khuid ïa ka mariang, ïa kaba U Trai u la ai. Trai ngi ainguh me ai ngi kane ka mariang, me ai ngi kat ïa kane ki lum ki wah, me ai ngi kane ka jylla ka jong ngi, ka ri ka jong ngi kaba la kyrkhu shisha. Bad haba me ai ngi ka ngi tip ba ka dei ka jong me ngi hap ban sumar Trai. Ngi hap ban sumar ba ka dei ka jong me. Bad Trai ngi tip ba kam dei ka jong ngi hap ban sumar bha ko Trai. Bad Trai ngi tip ïa kane kawei ba lada ngi lah ban sumar ïa kaba dei ka jong me, ngi tip ba men ai ha ngi ruh la ka jong ngi ïa kata ka ri Trai kaba men ai ha ngi ko Kynrad ïa kata kaban sa wan. Ngi ainguh ïa me ko Pa ïa kane ka khubor ïa kane ka sngi ba nga da duwai nga da kyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh ba phin long shisha ki briew kiba shim khia ïa kane ka khubor. Bad Trai nga ngeit ïa kane kawei me pynkylla ïa ka rukom long ïa ka jinglong jong ngi baroh ko Kynrad Trai ba ngin long concern ba ngin long ki briew ko Trai kiba shim khia kiba kit khia ïa kaba ngin pynkhuid ïa ka mariang, ïa ka lynti ki shnong ki syngkien ki jong ngi. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng U Jisu. Amen. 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 Trai un kyrkhu ïa phi. Mo pastor. Amen. Ma, ïaroh ïa U Trai. Te shim khia ïa ka khubor, U Blei un kyrkhu ïa phi. Leh ïa kaei ba phi lah ban leh. Te dei hangta, ïa kaba phim lah to, kata mo, ïa U Trai. Tang ïa kaei phi lah ban leh, leh ïa kata, pynkhuid ïa ka ïing ka sem ka jong phi, pynkhuid ïa ka shnong ka thaw ka jong phi. Te dei hangta, Blei ïohsngew ïa ka khubor, shim khia ïa ka khubor. Ka long kaba lah sngewbha ban ri, ban sumar, ban pynkhuid. Lada ka dei ban phin pynjakhlia, wat nym pynjakhlia shuh naduh mynta. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei ka jingsuk un long ryngkat phi. Khublei shibun. Amen. Amen. Amen.